Hakamiat jong kasi tarik uluber arhajar arpun riu kekenhun pahara keyboard Pulit ke Dawki Police Station kilayok ban kem ya ke lovely cartoon bat Monirul biswa kiba baro arngot kidai na Bambak na Royal District keri Bangladesh. Kini ki arngot lakiam nakakali kebadan yo registration number ML05AG Nyo Sau Nyo R kebalanya do pensai bahakai nawak sarang East Jante Hills District ubadang temu ban penpoi kita gisijur sekiwai pat ki benta ke jela. Nakajing yok kem keyboard Pulit kila register mukadma Dawki Police Station hakikan don ke Immigration and Foreigners Act arhajar pusan berkejing toket yaki kadang ya cekmat haswa banyalam tian bishar yaki ha amlarem subdivision court. Habatin pej bahaki ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.